ka Dorbar Pyllun jong ka shnong Erpakon ka la rai ban phah mih noh baroh ki briew bym dei riewlum, kiba seng kam, kiba trei bylla bad kiba shong wai ha u pud u sam jong ka shnong Erpakon, Ri Bhoi District. Kane ka rai ka la mih na ka jingïalang Executive Committee ka Dorbar Shnong kaba shong jingïalang ha ka 21 tarik u Jymmang 2024, hadien ba la ïakren sani halor ka jingshah pynïap u Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait ha ka 11 tarik u Jymmang ha uwei u briew uba la suba jur ba u la leh ïa kane ka kam runar, uba kyrteng u Raju Rajbhar, uba trei bylla ha RN Sharma Hotel kaba don ha shnong Erpakon. Ki pulit ki la kem ïa u Raju ha ka sngi kaba bud hadien ka jingtohkit kaba bniah bha ïa ka jingdon kti jong u ha kane ka kam bymman. Ka Dorbar Shnong ba la ïalam da u Rangbah Shnong M Thongni bad u Secretary Shnong Bah Lamborlin Kharshilot ka la rai ban leh tyngeh ïa kaei kaba la jia da kaba phah mih noh shisyndon ïa baroh ki briew ki bym dei riewlum na shnong Erpakon. Ki bor shnong ki la rai ban pyrkhing noh ïa ka jingai No Objection Certificate, NOC, nangne shakhmat. Jong kane ka sngi baroh shi sngi bad khamtam eh ha ka nin ka sngi 21 tarik, ïa kaba kum ka Dorbar Shnong Erpakon, Dorbar Pyllun, ba ngi la ïoh ban khot ban pynlong naduh ka por 9 baje mynstep. Ngi i ba ka jingwan ki paidbah baroh ki long kaba ryntih, naduh ki khun samla kynthei shynrang, ki longkmie ki longkpa, wat ki tymmen ki san ruh ki shim bynta ban ïa don bynta ha kane ka Dorbar Pyllun kaba la khot ban pynlong da ka Dorbar Shnong hi baroh kawei. Te ka phang hi kaba ka Dorbar Pyllun jong ka shnong Erpakon ka pynlong ha ka 21 tarik ka long ba halor ka jingshim rai da ka sur u paidbah nongshong shnong na ka bynta ka jingpyrshah ïa ki bar jylla kiba wan seng kam seng jam hapoh shnong Erpakon bad kumjuh ruh ïa kiba wan shong wai hapoh jong ka shnong. Namar kata ki shim ïa ka sienjam ban pynlong ïa kane ka Dorbar Pyllun ba kaei ka rai ka jong u paidbah ngi dei ban leh nangne shakhmat. Te halor jong ka jingïakren kiba la neh bun kynta bad ka jingïashim bynta lang jong ki paidbah nongshong shnong baroh, naduh ki khun samla ki ïatai sani bha bad kumjuh ruh khamtam ki longkmie bad kaba kham sngew shongkun eh ba ki longkpa ruh ki sei ki nia ki jutang ki jong ki ban pynshisha bad ban ïathir ïatai halor kane ka phang kaba ka Dorbar Shnong ka wanrah da ka jingïakren lang. Ngi la shim ïa ka sienjam ba kum ka shnong hi baroh kawei ngi ïit ngi khmih ngi bniah ïa kaei baroh ka jingdon ka jong ki bar jylla hapoh shnong. Kim shym la wanrah kano kano ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw. Kim shym la noh synñiang ei ei ruh em ïa ka imlang sahlang, la ka ïap ka im, ka sngewbha ka sngewsih bad kumta ter ter ruh. Te namar kata da kawei ka sur bad da kawei ka jingmut kaba ngi hi ngi ïohsngew bad ngi sngewtynnat eh ba ka Dorbar Shnong hi, ka general body jong ka Dorbar Shnong ba ha khlieh tam eh la shim syndon ïa ka sienjam ba ngin beh noh syndon ïa ki bar jylla kiba don ha kane ka shnong jong ngi. Ngin ym shah shuh ban ai NOC ïa ki ba kin trei ha kane ka poh shnong jong ngi bad khamtam ïa ki nongshong wai lei ki bym shym la don bynta ei ei ruh em ha ka shnong, ka dang suk bha ïa ki ban phah leit noh ha jong ki shnong ki thaw. Na ka liang jong ka shnong ngi don ki sabut ki sakhi kiba ngi lah ban pynshisha ba lada ba kine ki bar jylla kin mih noh ruh, namar ba kat haduh kine ki sngi ruh kim shym la don kino kino ki kot ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong kiba pura hapoh jong ka Erpakon, namar ba ki kot ki sla ban pynshisha jong ki kim don kawei ruh. La ïa ba dei RN Sharma Hotel ruh ki kot ki sla jong u ki la fail lut na ka liang jong ka shnong. Ym shym la shim kano kano ka NOC. Hynrei u pynbiang tang ha ba ïadei bad ka District Council. Te namar kata ka Dorbar Pyllun hi la bthah ïa ka Executive Committee bad ka Dorbar Shnong hi baroh kawei ba kam dei shuh ban ai ka NOC, ban issue NOC ïa ki bar jylla nangne shakhmat ruh kumjuh. Ka Dorbar Shnong hi baroh kawei ngi la shim ka rai ka sienjam kaba khatduh ba ngin phah ïa ka jingpyntip sha district, sha Deputy Commissioner, nangta ruh kumjuh ruh sha u SP jong ka Ri Bhoi District bad ha kiwei kiwei ki department kiba ïatyngkhuh bad kane ka jingtreikam jong ka shnong jong ngi. La kan leit sha District Council ne sha kano kano ka department jong ka sorkar kumjuh, ngin phah ïa ka jingthoh. Khnang ba baroh kin tip ïa ka sienjam kaba kum ka dorbar shnong ngi shim nangne shakhmat. Te kumba la ïohsngew mynta shakhmat, ba la pynsngew da i General Secretary jong ngi. Te ka dorbar shnong hi baroh kawei ka la rai hi da kawei ka sur ba ïa mynta hi ka dorbar shnong ngi hap ban pynmih noh ïa kine ki non-tribal kiba don hapoh shnong jong ngi kumba la rai, kumba la pynbna. Te na ka daw bah hi kaba kumba ngi la tip ba dei na ka daw kaba une u bar jylla uba la shim noh ïa ka jingim jong uwei na ki nongshong shnong jong ngi, ba la pynktah mationg ïa ka shnong hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi la pyrshang katba lah hi ban ïada ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, khnang ba kan ym don kano kano ka jingma ka jingmynsaw. Dei na kane ka sienjam ngi hap ban ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, khnang ba ki khun samla, ki nongshong shnong kiba marjan marpa ba ka jingbitar jong ki kan ym poi sha ka bynta kaban hap ban ïajot ïapra ha kaba ïadei bad ka imlang sahlang. Namar ba lada ngim lah ban ïada mynta, ïoh ka don kaei kaei hadien habud ka long na ka liang ka dorbar shnong ïoh ka shem jingeh. Te ngi pynbna sha phi ki nongpathai da kaba burom hi, khnang ba ngin ïa burom lang ïa ka dorbar shnong, burom ïa ki nongshong shnong, ngi burom lang para dong para thaiñ jong ngi hi, para doh para snam, namar ba kane ka jingshah pynïap hi kam dei tang hapoh ka shnong, nga ngeit skhem ba ka ktah ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka dorbar shnong hi ngi shim beit ïa ka sienjam kaba ïa mynta hi katba lah ngin kyrpad sha ki bor sorkar ruh ba kan sngewbha ban shim ïa ka sienjam kaban hap ban leh kaba donkam, khnang ba kan ym don kano kano ïa ki pateng ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei, khamtam ïa ka dorbar shnong Erpakon. Khublei shibun.